Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium. Ka Dukan ki Tiar Kilan Met. Ka Babhatam Hakador ka Babit. Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka Maulen Youth Sports Club menta ka sengi ka lai puway terik unai leber arajar ar puway. Kalapan benapai ba basyen kan sa penlong no ye ka lumpung yile kai football ya ka baletip kum ka open to all knockout football tournament hamadan yile kai jong kasnong Maulen Maukhan mat kum juru ka veteran tournament na ka benta ki bala kunjo ye karta ka basau posnem. Habakren cikilat pathai khubor na kalyang jong chairman ka football tournament uba Sumar Swear but uba J Maulong ubalong president jong ka Maulen Youth Sports Club kiliyatho balakot ngobha yikino ki kunhon ki bakwa banyeshim benta hakani ka lumpung yile kai bat kuntobru ya ki kunhon yile kai ki banabar ka jilla ha ka bakatarik ka bakhaddo ban penpoy ki form kan long halani shwa ka khatsan tarik uyayong arajar arpuway Maulen Youth Sports Club bidang jitmu ban pelong ya ka knockout football tournament ka baju pelong himan ka snem ka bangim sim lala ban pelong menjim snem te mindan mentau snem but ka prize money mentau snem kalong silak tengah ka winners sanho hajar tengah ya ki runners up nang tabak ki individual trophy te kani kadai na kalyang ka umai asi ko akan pinten bakandan ru ka veteran ha ka ba ka prize money kalong lai po hajar but ka runners up kalong khatsan hajar te ki wele ka ka veteran kin long remut ki life sun snem but ki batam ki desa po snem kata kadai ka jingtmu na kalyang ka umai asi but ka tarik ka bakhaddo bakin sambil ka form kalong khatsan taring mentau benai but ka tournament kan sedang haka art soundtrack jong mentau benai April kumwe ni girang basnong jong ka Maulen Maukhan te ni kong ai ki jingsan ni ki para samla jong ka MYC di presiden jong tournament bukti ka presiden jong ka MYC but ki angon kelok me ki ba halang keti kamon keti yang keti man trelang man ni man punya je kan ke tournament te entah yang keempat ya di tim di klub ki badon akeleng jong kari kasi kin semua ba mon sim penta kan ke tournament jong kum kam wa si kama kalam da yewer ye kum ye ki lom kami irang basnong bai kindon lang bakinan siam lang ya klub jo kami nam ngen yo ban penyat ya ka tournament